Nagabintagi kubor baman kasni pet but subscribe ya uan. Empare kasong kamahaini Kadni babu kasnong kabe upa O chire imo chidaya Nento se hoy yen kayu Yen ko ikom kisentu Ala isong baiki bai Baji ikan pau cakap petai Kimbo parom ba em nadu henai Ba em ki kuleng kan ni kadai Kai mo parom ba buka upa Change up, change up. Change up, change up. Bor bam kasni. Wala da ulet yishim benta haki jingile kai shaki benta ba pher jong ka parthai. Nrei usamla me wan pendam marpan khan rus nem karta shimlak let ikachnong la jong. Uni usamla nagashnong than nong yaw ribhoi district ulawan phai shalashnong. Da gajing sarong hadin ba ulayo tama rupa silver medal haka Asian Pacific Open International Kickboxing Championship 2026. Kablalong habali Indonesia na do ka arp South Rik hadu ka arp Fratrik Rimpang ar hajar arp Nrio. Hadin gajingwan pai jung useshnong ki pait ba shnong har ringkat kitemen kisan jung kador ba shnong that nong yaw kilami pait ba ban priang snobha yau hasurok shnong apriang yau da gajing right and right bhoi ba gajing priang buram ka ba pen pau gajing snokmen ba gajing sarong jung ka shnong. Hagani gajing yalang priang buram yau usam lame wan pendap la pen ko buram daka Pailak siar ka jan rindia bat ka kin hoi thap kti kum kadak ban ai min sim mi ukun kishnong bolawan ra nam bat buram mi kishnong bat ka jelahi baro ka wei ki kmi ki pa ki kur ki kha bat ki pat ba shnong ki la ya kdup bat pen pau ki jing skok men ka bakraw halor ka ne ka jing jam urang ba shnong ka that nong yaw ba sei bor lang makri ula pen pau ka jing skok men ba ka jing skok sarong jong ka shnong baro ka wei halor ka jing job jong umewan pendam ulong ba kani ka jing job kam dei tang ka buram ye ka yeng ka sem jong u henry ka longru ka jing sarong ye ka shnong hi baro ka wei ula ka dawru ba ka jing job jong uni usamla ka dei ka nuksa ka ba bhai ki wei par ki para samla shnong ba kan trei shitom bat ban bot ye ki sap jong ki lo airu ka jing yero ye umewan pendam namar ba ulala ban wan ra nam bat buram ya ka jilla mikhalaya ha ka jing le kai kek Empare kasong kamahaini Kadni babu kasnong kabe upa O chire imo chidaya Nento se hoy yen kayu Yen ko ikom kisentu Ala isong baiki bai Baji ikan pau cakap petai Kimbo parom ba em nadu henai Ba em ki kuleng kan ni kadai Kai mo parom ba buka upa O chire imo chidaya Nento se hoy yen kayu Yen ko ikum kisentu Ala isong baiki bai Baci ikan pau yang kapetai Kile ki ong pi basa kena Hai ni ha pertai emre bala Kaku sendet hoi klem kasutom Kaku sendet hoi ceka param Mentu sehoi yen kayu Yen ku ikum kisentu Hala isnong baiki bai Basang iti pau cakap Snong jong snong than nong yau, namar suk men na kaliang chung i
nam tau mewan mo bala pen pau ya ka snong ha ka bidi bat ka sap ka phong ka udon te ka dei ka lat ka lenti ngi ai hublei ya ki kimi ki pa kam tam e mo ki bala pen sulur ya kun yuki ban poi sha ka ni kerdan pekerdan tiga ai kublei ya kini barok khoj ya ka grace bro ki ba kam tam e na ya ngar la kren ni ka tu ka dei ka jirwai ka bala hikai dei ba chesterville kongwi kaba nadu banginang ikna ong bakani te hoy ke sinong bamet tung i kani ke sinong ba internet ba hai ni empre kasam kumo empre kano kam ka pap kasang kani katai kani ka sinong ka bakhuj kani ka caka ka puta ka bakhuj kini ke mo parom ke bong kini ki mau benah ba ni hab ya dai ki na kata kadau pen er ngiu ke sinong ka thau ba ke sinong ka thau kat banang kiu hagilang barok khoj ni kiu ru hagaliang ka sports Tingi ai kubleru na kaliang gino yalam jong ka asisten mo kibala ya rap kibala putin nanti ya ki kun samla jingi ya kani kathan kibadon kasak popo tingi kermen ba pinang putin nanti ya ki de hakiwe pat ki peta jong ka sport ru ke kum ka jing ai kuble na kaliang jingi ya phi badi kini bojob swa borong ba snong kren tingin ai ka ya thap kti bajak ta kau mentah video pin mah hanya tu bas iya di bas ko pai sini mah barang ha sini hanya tu bas pasar marwi pendai ya sim Lagi sebenarnya ini bro kau kan pandai pendek ya happy kan kau Kau penerik pentan ini sarwi. Sawi pendan na hay. sayang lang kung may bangpas na mah. Arong ba sinong na? Dapat kita midas eh. Bat pedal. Elek ni. Ih, macam idap nak jing sokmen ka ba kraw akani ka sngi ka ba ni liang sumbai kini ki nong job na po ka ri ka briu hen yo trap jongi na po kami khalia state ke jongi ba kham tam kini ki samla bat ki happy barit ki ba nakani ka thain ka jongi bala mi khmat ha ka kerteng jong ka state mi khalia ba kumju ha ka kerteng jong snong ki thau ki badan ha po kani ka state mi khalia ka jongi dia kani pur kendala ban ayu yo blai try kan rat nang bala ai kani ka sngi ka bakar pang ngi wei pai wei bar kum juru ng ai play ya isan Samuel Asha ibadai president jong ka amka bar kum juru coach badai coach jong kini ki happy baret badi kena ba yakuna kani ka kickboxing unjuk re miss iba khars imli ibadai ru I coach ha kani ka assistant ke jongti banikai kini kena ke ngidap ka jusuk men kani ka jukin nanti ke jongti kum ki coach ki ba la sha ban wanra ya nam job ya kini ki happy barit jongi ki kon samla ki badang ki ban bani ya kasap khong ke jongti te kani ka jinyu kun ke jongti ka dei hapo ka dei ha ka po Bali Indonesia tingi sokmen basadu sha po Bali Indonesia filami kmat bat lawan ra buram I ya kastit mi khalia bar kunju hiru ya kasnong ka thau bat ya dari ka jung tadi si hapo ka Asian Pacific International Open Kickboxing arjar akun rio kabolong hapo Bali Indonesia ngai skemba hangte ya ka koteng jung pi la pen bana bat bala
mention hiru ya ka state ka ba PP1 bat PP represent ngai skem baka kerteng jung kami khalia kala pau hang te po Indonesia daka jungun ra ka jong pi ya ka nam job te kublish bun ya baro ki nong simenta bala wan ra ya ka buram te increment skem ru baka sarkar kan hai khmat sapum gine ki association ki bakloi ban simenta saki wei pat ki jaka ki state ki ba per ni ki no ki kiri ki ba dan kum gine ki jingya kun ki ba kentiu ya kasap kopong ju na kan yang jungaru kum rang ba snong ba ha ju ko poru ki ni ki nong song snong hi kwa ba sarkar kan hai khman kan kersan lem ya ka association ka badan kum gane ka jing tmu ban ra ban kentiu ya kasap kopong jong ki samla ki jong ni happy bari ki jong ni hakani ka jela bat kari beriu hanya terap jungi nak snong ka thau ka badan hapo ka state me khalia hi bro away